Hello vlog, welcome back to my channel Umar Local. Tepuluh hari ke video nginyapi ya kita ki updates hakabai day but frenzy one job one bha pada ilan setting. Te lekong yang nginyapi ya ke updates hakabai day but one bha. Hoi pelok one bha ula penmi ya kane ka jirwa bathma jong kata kade ka jirwa ka bakarteng nusib kamtho. Sasngap ya kene ka chorus jong kene ka jingruai ka bes bha close nam jong a ba lei utit ste tang yo I phi ja bing jong a kam la shu ban kle ya ki to kisngi te ka ba arpat ka de ka update sa ka ba de bad iwan job sa klen iwan job ro ila penmi ya ka jingruai bathmai jong kata ka de ka jingruai ka ba kerteng ngin jing pen kene ka jingruai ka de barwa dai one job in fishing with donsel te perlo kene ka jingruai ka ba sintonat baham sngam bar ka ba I'm same ro but ha kene ka video pio I kat no kata ka jing internet jong ka memoriang jong ka ne ka jilla mekhale jong imo ha kene ka video kibom pat deban pe ja kene video sna pha le pe no ha ka YouTube channel jong one job ka bes pha ka video ka jingruai ro ka bes pha to yang ngap ya kendiet ki part jong ka ne ka jingruai ki ziyad lil ti ki ba ngala dem yan bun ki ding til ju ki balai phau jai ngap sang ban pen dan ban wa nang ta poi saka update saka by day but ilan shooting ro ila penmi ya ka jirwa bathma jong kata ka jai te ki perlok ki badon ha kane YouTube channel sneo bha ki bom pad deban page ya kini ki video sale page mo perlo ha YouTube channel anda pil de page ya kane ka video jong kai te ya mentang ya ngap ya kinget ki part jong kane ka jirwai jai barwada ilan shooting jai halaka I jengun bumsin yang api ai jengun knang ba jingit kana adu bakun tapi na min sema jingun na ijing turkan hadu ba de tang ya pi mawe ngai palan berengem pi teng teng banga jutam sneng te perlok mentangin ya poi sa ka update sa ka by day but frenzy hoi perlok frenzy unza le interview la ne ka podcast ha ka to ka hasilong mo bala pinjai da la ne ba sai le da ba kut freeman te ya kan ne ka updates la ai da ba kut freeman ha ka live video jong ha kanu ka channel la da phile ja po ka podcast ko jong anai so ba ban type ka kerteng ke jong phi ha po ko sang jong na ta phila ban vote last time layo ka vote jong frenzy di frenzy nglayo ban le I mean nglayo ban ya krem ya do mentaru ngilada biya text ngilada biya penbej andre ya khatarik ke babiang padio do mentar ngatrai next week nglayo ban shoot ngatrai ngin penmi hadin kumba artayo ye ke julong utar marka kidan ki bangil adap shoot lupa kamukan bi kwe din kawe the frenzy is in the pipeline ni padap shoot matatayo most probably ya hadin kata kan sabi mo te napata itu bakwa ban te kane ka podcast le ne ka interview laban ong mo kan sa urlong hisen kata hadin artiyo kumbala ong ba kut freeman te kila depin bi yakane Henry kimpat deban shoot ya kane ka podcast mo te ki badai ki fan jong iba ajong frenzy nya bahasa ya ab ya kane bat kumbala ong iba kut freeman sale vote ya kita ki vote mo jong pi ya ki favorite artist jong pi lada pi kwa ban yo hakat bakin le podcast le ni le interview hakat to ka YouTube channel hasilong mo dai ba kut freeman te tangkom ta perlong ngantun kun ka video te ku blesi bon ya ka jingir sanjung pina ko poso ko wat nang ya dua ya nga namar ngadon ha pedeng jong ka jing menta pilih snoi ya ka voice jo kala per menta te tangkom ta perlong ku blesi bon